Ha, gol. Ha, gol. Jeruk. Hadien san snem jong ka lyngkhuh sngi ïap jong uwei na ki dkhot ba trei shitrhem ka seng Khasi Students Union na Saiden Unit, u Late Sharpingwell Lyngdoh, ka seng na kata ka unit ka la pynïaid ïa kawei ka football tournament ïa kaba la ai nam ha ka kyrteng jong utei u samla uba la trei shibun bha ki kam kiba ïadei ban pynbha ïa ka imlang sahlang lyngba ka jinglong dkhot jong u bad ka seng Khasi Students Union na Saiden Unit. Ïa katei ka football tournament la ai kyrteng kum ka Late Sharpingwell Lyngdoh Memorial Football Tournament 2022-23, ha kaba haduh 16 tylli ki kynhun ïalehkai ki la wan ban ïashim bynta ha kane ka football tournament. Bad na pdeng kitei ki 16 tylli ki kynhun ïalehkai kiba poi ha ka jingïakhun final ki la long na katei hi ka shnong, kata ka Saiden Sports Club, bad kawei na ki dong ka shnong Saiden, kata ka Dong Iewsir. Ha ka jingïalehkai ka Dong Iewsir ka la rah ïa ka nam lahduh da kaba thep ar kol ïa ka Saiden Sports Club, bad ka Saiden Sports Club kam shym la lah ban pynphai wat tang shi kol ruh pyrshah ïa ka Dong Iewsir. Ha kane ka sngi la wan ruh ban sakhi da ki nongïalam kiba hakhmat duh jong ka seng na Ri Bhoi District, kiba kynthup ïa u samla Ferdinand Kharkamni uba dei u President ka seng na North Khasi Hills District Unit, u samla Lambok Rymbai uba dei u Vice President, u samla James Hitler Mawphniang uba dei u Secretary, lem bad kiwei kiwei ki dkhot jong ka seng na ka district. Nangta u samla Kitbok Lanong uba dei u President na katei ka unit, ryngkat kiwei kiwei ki dkhot ka seng na Saiden Unit. Ha ka jingdon lang jong u Bah E K Lapang uba dei u Advisor jong ka Dorbar Shnong Saiden, i Kong Biangmon Lyngdoh iba dei i kmie jong utei u samla Sharpingwell Lyngdoh, bad kiwei kiwei, kynthup de ïa ki paidbah nongpeitkai kiba la wan ban sakhi ha kane ka sngi. Nga long ka longkmie kaba sngew ïeit bha na ka bynta kino kino ki seng kiba shim ïa ka issue kaba dei hok lane ka genuine issue, ba nga ju kyrshan ïa ki na bari. Bad nga ju pynkynmaw ha kane kaba plie ruh ba nga la long ka nongkyrshan kaba rieh na ka bynta ki dkhot jong ka KSU ha ka Saiden Unit ha ki por jong kato ka jingïakhih kaba jur ki snem kiba dep kaba u khun jong nga u dang don. Nga la ïarap ha kiba katto katne ki bynta ban ïarap lem kum ka longkmie kaba ïeit ïa ka shnong ka thaw, kaba ïeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Te ha kane ka por kaba mynta na ka liang ka jong nga ngam don shuh ei ei ban ong, nga ai ka jingkyrkhu kyrdoh sa shisien pat ïa ka KSU Saiden Unit, ïa ki paralok shnong ki paralok thaw kiban ryngkat bad ngi ha kane ka por ba mynta, bad khamtam eh ïa phi ki players ba phin ïalehkai bha, phin ïa ïoh ïa ka jingjop. Bad nga ong na ka liang jong nga ba kawei te kan sa long ka runners up, kawei kan sa long ka champion, hynrei kata kam don jingpher namar ha ka sports ngi don kata ka teamwork, don ka jingïaieit, ka jingïaburom markylliang iwei iwei pat. Ïa kaei kaba la ïaid lynti jong une u samla. Ngi la ïoh ïa kane ka unit naduh u snem 2011. Bad ka dei ka unit kaba ngan ïathuh shai ïa phi, ka dei ka seng bhalang lane ka KSU ka nyngkong eh ka ïoh ban plie ïa ka shnat treikam hangne. Wat la ka don ka jingïakren pynsangeh lyngba jong ka dorbar shnong Saiden ha kata ka por, hynrei ka jinglah kloi jong kine ki samla napoh Saiden Unit bad ka jinglah kloi jong ki nongïalam district ban pynsngewthuh ïa ki nongïalam jong ka dorbar shnong ba KSU ka mih lane ka ai ïa kino kino ki shnat treikam, ka long shi bynta ban ïa kyntiew lang ïa ka roi ka par bad ïa ka imlang ka sahlang bad khamtam na bynta ki samla pule. Bad naduh u snem 2011 bad haduh mynta une u snem 2023, ngi ïoh beit ka jingïaroh, hynrei kam don kano kano ka jingkynthoh. Te kata ka la sakhi hi lyngba jong u rangbah shnong barim jong shnong Saiden. Bad ngan ong ïa phi ki dkhot kiba don hapoh Saiden Unit, la u Sharpingwell Lyngdoh um don shuh ruh, hynrei ka KSU kam shym la klet ïa u. Khamtam eh ïa ka lyngkhuh synñiap kaba san ka jong u ha kane ka sngi kaba mynta. Bad ka long ruh kaei kaba sngewtynnat, wat la une u dkhot um don shuh ha ka sla pyrthei bad um don shuh bad ngi bad ka KSU, hynrei i kmie i ju don bad ngi na ka por sha ka por. Bad nga ngeit skhem ba kane kam shong tang ha i kmie jong i u Ping ba ngi ju khot ïeit, hynrei ki kmie baroh kiba don bad kine ki dkhot ki nongïalam jong ngi ki KSU, la ki long kiba dang don hangne hapoh sla pyrthei, la ki bym don shuh ruh. Bad ngan ïathuh ïa phi, haba ngi don ha ka seng KSU, la ka dei ha ka circle, ka unit, ka district, lane hapoh jong ka seng kmie, ngi long beit kum shipara. La don kino kino ki dkhot kiba don ïa ka jingeh lane ki don ha ka met ka bym shait bym khlaiñ, la ki don ha kano kano ka jingmut jong ki ban kin kiew noh kham shajrong lane kin ïoh kam ïoh jam, ka KSU kam ju pynduh mynsiem ïa ki. Bad ka ju ai mynsiem na ka por sha ka por, wat la ka long ki dkhot kiba don, kiba mih na ka longïing, kiba don jingduna, kiba ka ïoh ka kot ka duna, hynrei ka KSU ka ïai ïarap lane ka ïai support ïa ki lyngba jong ka synñiang jong ki dkhot iwei pa iwei. Bad hangne ka por nga sngewbha ban pyntip sha phi ki nongshong jong shnong Saiden, i Kong Mimi kaba ngi ju khot ïeit, im dei ba i shu wan hangne tang ban sakhi ïa kane ka sngi pynhap pyrda ïa ka football, hynrei i don bynta ruh ban noh synñiang ïa kine ki artylli ki trophy na bynta u champion bad bynta ka runners up. Bad nga sngew hangne ka por nga kyrpad ïa ki dkhot bad ki nongïalehkai hangne ka por mynta kin ai ïa ka jingthap kti kaba jam na bynta jong ngi. Bad haba nga poi pat sha ki rangïalehkai, nga ngeit skhem phi la ju ïamat na kawei ka tournament sha kawei ka tournament ha ka jingïaklan met na ka por sha ka por. Bad nga sngewdap da ka jingkmen haba nga ïohi mynta ki khynnah kiba ka rta ka jong ki ka lah ban long hapoh jong 18 snem ei ei. Kham bun lada ngi peit ïa ki tournament, la i ki rangbah kiba la don sha ka 25, 26, 27 snem ei ei. Hynrei ngi ïohi ïa phi, ngi dap da ka jingkmen namar ngi tip ba phi phin dei kita ki lawei na bynta ka jaitbynriew ka jong ngi. Ïai trei minot, ïai trei shitom, ri kyrpang ïa ka sap ka phong kaba U Blei u ai ïa phi. Bad shisien ka sngi nga ngeit skhem ba phin sa mih ha ki TV bad ma ngi ki nongïalam jong KSU ngin peit ïa phi lyngba ki channel kiba pher pher, lyngba ki club phi lehkai ma phi. Bad shuwa ban pynkut, nga kwah pynkynmaw biang kum shi bynta ïa ka jingai ïa ka kyrteng jong Sharpingwell Lyngdoh lyngba kane ka tournament. Ka don kawei ka jingïathuh kaba shisha haba ka kmie bad u kpa ki kynduh ïa u president rangbah jong ngi ka KSU Seng Kmie ha u snem 2020. Ka long ba uta u khun u jong ki u kwah ban ïadon bynta lang bad KSU, u kwah ban long uta u dkhot uba pura. Hynrei na ka liang ki kmie ki kpa ki pynsangeh ïa u ba un ym dei ban don bynta bad KSU. Hynrei kaei kaba jia ha mynshem snem, u snem 2022, ka long ba kita ki kmie ki kpa ki kynduh biang sa shisien ïa u president rangbah jong ngi ban ïathuh ba ki la bakla. Haba u president jong ngi u kylli kaei ba phi la bakla, ki la bakla ba ki kham shah ïa u ban rung sha ka ban don bynta bad ka seng KSU namar mynta u la ngop sha ka jingdih drugs. Ngan ong ïa phi, kata ka la ju ïa na ki samla pa samla ha kane ka por kaba mynta. Namar kim don shuh ban kit ïa kata ka lyngkor na mynta ban don bynta ha ka imlang sahlang, ban don na bynta ka ïing ka sem, ban don na bynta ka jaitbynriew. Kaba pynlong ïa kine ki samla ba kin lehngop ha ka jait, kin lehngop ban ngop ha ka jinglong jingshah pynshoi ïa ka met ka jong ki. Nga ngeit skhem lyngba kane ka por ki bun ki samla hangne kiba don la ka jong jong ka sap ka jong ki, la phim kot shano shano ruh, hynrei kynmaw phin sdang lyngba na ka ïing ka jong phi, phin sdang lyngba ka shnong ka jong phi, ban tynrong lang, ban ai ïa kata ka shnong ka jong phi, ka shnong kaba khuid kaba suba. Nga ngeit skhem lyngba kane ka por ruh, haba ngi kynmaw ïa une u Late Shangpriewell Lyngdoh, ka long ka jingai mynsiem ïa phi uwei pa uwei ba une um dei tang u dkhot jong KSU, u la dei ba len lade ha tu ka por ba u la long kum General Secretary, bad naduh ka jingïakhih u snem 2005, naduh ka jingïakhih jong ka Inner Line Permit ha u snem 2013, ka jingïakhih jong ka railway ha u snem 2017, bad kumta ter ter, une u samla u don bynta lang beit. Bad ngeit skhem ruh, la um don shuh hangne ha sla pyrthei, katkum ka jingïaid stad jong U Blei. Hynrei u kynmaw beit ïa ngi na ka por sha ka por ban buh jingduwai ba ngi ngin pyndep ïa ka kamram kaba ngi dang don hangne hapoh sla pyrthei. Kaba u don ka mynsiem ban ïeit ka jaitbynriew, kaba pynlong pat ïa ki dkhot jong ka Saiden Unit ba kin kynmaw burom lem bad ka ïing jong une u samla. Ka dei ka bynta kaba khraw ha kaba ma nga ma phi kum ki dkhot jong KSU, iwei pa iwei, ba lada ngi don ha KSU, haba ngi ïeit ka jaitbynriew, ba ngi kloi ban kit ban bah ïa ka lyngkor kaba khia, ngi hap ban sdang na la ïing la sem, na la shnong la thaw, bad ha ka imlang ka sahlang, ba ka dong ka thaiñ hi baroh kawei. Khlem ka jingkyrshan na la ïing la sem, ngi kynmaw ba ngi mih na ïing ngi long marwei. Hynrei haba ngi ïoh ïa kata ka mynsiem ba na ïing ngi ïoh ka jingkyrshan kaba pura, lada ngi mih shakhmat, lada ngi ïaid sharum shaneng ruh, ka mynsiem ka la heh lypa bad ka la shngaiñ lypa. Lada ngi ïaid sharum shaneng, ba lada ngi leh kano kano ruh, khamtam ïa ka kam babha. U Blei un ryngkat lem bad ka ïing jong une u samla lyngba ki hynmen ki para bad i kmie jong i. Bad i kyrmen lyngba kane ka sngi, ai ba kane ka jingïalehkai football, ka jingkynmaw une u samla, kan long pat ban prat lynti bad ban pynrem mynsiem ïa ki samla jong kane ka shnong Saiden bad khamtam ïa ki dkhot jong KSU Saiden Unit. Haba ngi phai pat sha kane ka jingïalehkai football, kumba la kren shakhmat, ki don kiba rem bad ki don kiba jop. Hynrei haba ngi khun da ka mynsiem ba shynrang bad da ka mynsiem ba ngi khun naduh ka mynsiem, lane ba ngi don ïa kata ka sport spirit, haba ngi rem ne ngi jop ruh ngin pdiang ïa kaei kaba ngi la khun naduh ka mynsiem. Kata ka dei ban don ha ka mynsiem ïakhun bad ka mynsiem ïalehkai. Khamtam kum ki jaitbynriew, la ngi phai, ngi sa ïohsngew ma ngi ong ba kata ka jaitbynriew ka dei barit paid. Hynrei ngi dei ban kynmaw, ko ki samla, haba phi lehkai hapoh madan football, la phi lehkai khyndai ngut lane la phi lehkai 11 ngut, kynmaw u kapital I um dei ban don ha phi. Hynrei phin kynmaw ïa kata ka teamwork uba ngi ong ha ka ktien nongwei, we. Haba ngi trei lang, haba ngi don lang ka juk mynsiem ban ïakhun, ban beh ïa ka bol, ban thep sha ka gol, ban poi sha ka thong, ban ïoh ka gol, kynmaw ka dei ka kynhun kaba jop, um dei ba ma nga, hynrei ka dei ma ngi. Kata ka mynsiem ka dei ba don ha phi iwei pa iwei. Nga kyrmen ba ka team kaba khlaiñ bad ka team kaba leh bha kan ïoh ïa ka jingjop. I Late Sharpingwell Lyngdoh, mynnin i dang dap snem, mynta ka sngi ka dei ka sngi dap snem sa ba i khlad. U dei u, ngam nang ban ong shuh, ngi dei shi ïing shi sem. U dei u khun u jong nga, khun jong i Kong Kensi jong nga. Hooid, uwei uba la ïalam khmat na u chairman ka long ba ka long ka jingduh kaba khraw na ka bynta ka ïing ka sem, na ka bynta ka shnong ka thaw, na ka bynta ka seng, na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Bad ka long kaei kaei kaba phylla kaba ngam sngewlah ban ngeit ha ka por ba i khlad noh na ka sla jong kane ka pyrthei. Tang shiteng kynta nga dang ïakren hangne, nga dang poi ha Nongpoh, mar ïa poi ha Nongpoh, u Sharpingwell u la khlad noh na ka sla pyrthei. Ynda ngi poi ha hospital, doktor u ong um don mynsiem shuh. Ka long kaei kaei ka jingduh nong kaba khraw. Hynrei kine baroh ki dei ki jingpynïaid kiba stad ka jong U Blei. Ngi hun ngi shaniah ha ka jingpynïaid kaba stad ka jong U Blei.